to Madiang Entertainment channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Oh, Slip. Oh, Slip. Slip. Oh, Slip. Don rai ma. Te, shu bam ngi te. Da um sha ryndang di krai. Khet noh lap wan Slip te. Poi sha jir. Slip ma tu song song ra ra tu jroli kut. Nihir, nihir, nihir. Nihir. Khamalin tu so yo kara cham tai nga pensa chim sniam pha. Nihir, nihir. Ong, dan nihir ngan itu nyai. Aja. Slip se. Hir. Ruli ane ong ki bru ne buntu. Ane muai no kumran ngan hiri. Ne nga chu nu so la ran te ka ong ngan. Pynkheit pynbuh tu sintek ne. Ane la rut. Ki bru no buntu. Ndir ne buntu. Ani mia keno tu ïa nga. Ïa nga ra ju tai. Dung dung tu sing ngong. Mo la man ste. Tyndong lang nui. Ani. Tei mo. Jekroi. Tei tei. Ni la. Jekroi. Mia. Ïoh nga hira poi nga. Nga la pang sir sa. Imong. Ïoh me. Ap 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 ap. Mia. Ngong ngam. Tu ïoh nga. Ngong ngam. Pynbuh sintek te me, nga shu pynkheit. Ni pynkheit, ong pynbuh sintek, ïa ka bam ne. Ap ap me, ap da pynhir. Ka khluit u jekroi tang lympat ti sak ïoh. Ani lympat li lympat. Ap me. Ap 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 mo dit ap. Dei krien. Mi te me. Hirwut, hirwut. Hirwut eh. Dam hirwut ong. Ïoh. Ani lok clear. Ïoh sa mo mes it. Nga pynkheit ngam soh mynchur, la ran ngam nunu. Nga ong ngam pynkheit ngam pynbuh tu sintek ne. Mynchur la ran. Da mi buh chong deu, phu sop ekai put. Rahang. Kong bit nu te. Ïoh buh sintek. Mynchur ngu la ran la bep serbep la plir lut. Lang no li ran lang no. Mynchur teu. Ni ran pit pit liam mong. Ran. Nga peit ti surok nga u. La ran teu nga ong ngan pynkheit nga pynbuh. Nga ong pynbuh ti sintek te me. Pynbuh sintek ane da nam don chip da nam ui chip la. Ïoh. La ra sha ïung. To me ngu. Ïa na sha ïung me ïa. Ani ni wong ïa sha ïung. Wat pyndi. Ka pyn ïang lympat kyndu ïa sak pha. Lympat wong. Ni da ong. Krot ja krot. Ni. Ïa no me ïa. Sa ïa kren ba te ïa. Wong ïa lympat te. Ni nga lympat. Nga lympat la. Ïa pa. To. Ïa. To shong te me. Me kena ro pram shuwa. Kena ro kena ro ne. Wong ïa nga ithuh i mei. Mem kena ro mynshuwa. Ka ai kena mynshuwa. Por buh blang peli. Mui ro ka ju ui. Mi ïa. Dut duma tu chaklau. Mem kena re. Kata wak ei. Nga ithuh i mei mi te ïa. Eh, bun i mei dang sati, film bu threat. Ung dong kop. Nga ïathuh i pa mi kham sanyang tu. Ya, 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 ya. Klaj ïa. Ya, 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 ya. Shu. Sukrin ro dong bak di. Ya, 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 tu ya. Shu me. Ya, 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 tu ya. Shu me. Ya. Dong bak di shu. Ya. Shu me ngan ïa nga. Ni kyop yong thai. Yo. Nga pian ma. Tak ai man ngai pian. Shu me. Ni. Mui. Ani bro bro rmut chipara bang ïa. Bat. Kam pan ïa yong ai kyrwat da nu yong ati ïa. Shu me. Hong, yo klan klan muli. Ban rentak. Ha. Bang ïa li ani lo kufir ke shu. Shu. Ni ni ni. Mlin mlin shu ra. Mlin shu kin me shu. Bang shu mlin. Ngan lei na shu yong me shu. Tang kam mlin biang sa sin. Mui. Mui. Ka khmut ka dalang ka dan. Ani ka khmat ki dikho ka pidung. To ra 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 ra. Dis me. Shu. Apa ni? U dang ïa li te. Mlin mlin tu. Mlin shu kin me. Tak mlin biang. Bam bam. Nyo me. Bam. Shu. Tak mlin biang nu khmat ui. Shu me. Shu loi dan. Me. Yo. Yo. Ni long dalam lap ni tu. Slip lawan ki sayung beran me. Lu ai ba me ka lok phia. Ani ki kon me lu kadang ei. Eh, ya nak me ya slip ya. Ka pynïaid biang shisien te. Mi u pynïaid dong apa? Dong ong pon ïa. Wa. Yo.